Ka Dorbar Shnong Saiden ha Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Rangbah Shnong u Bah Successful Lyngdoh ryngkat bad ka Executive Committee ka Dorbar Shnong, hynne ka sngi kata ha ka 22 tarik u Nailur 2022, ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa ki khun samla ka shnong kiba la pass bha ha ki jingpule ki jong ki ha ki kyrdan bapher bapher, bad ha kajuh ka por ban pynsah jingkynmaw ïa ka jingïaid lynti jong ka shnong, la pynlong ruh ïa ka jingpynkup burom ïa ki nongïalam shnong kiba rim kiba la pynlong ïa ka shnong ban ïaid shakhmat bad kiew ha ki liang baroh. Nangta la pynsngewbha ruh ïa ki riewtymmen, kynthei bad shynrang da kaba ai ïa ki jingai sngewbha kum ka jingburom ba ki la pynlong pynman ïa ka shnong Saiden. La wan ruh ban sakhi da u MLA ka thaiñ u Bah Jason Sawkmie Mawlong bad shim ruh ïa ka bynta kum u kongsan da ka jingïadonlang jong kiwei kiwei ki riew rangbah kiba kynthup ïa u Bah Morningstar Ryndong uba dei u Secretary jong ka shnong Saiden, u samla Habamut Lyngdoh uba dei u President jong ka seng samla shnong, u samla Dajit Syngkli uba dei u Secretary ka seng samla shnong, ki nongïalam ka seng longkmie bad ki paidbah shnong. Shuh shuh haba u MLA u la wan poi ha kane ka shnong, u la ai ruh ïa ka jingai jingïarap sha ka CE Society jong ka Balang da ki kor pynsawa kaba long ruh hadien ba ka CE Society ka la buh ïa ka jingpan jingïarap na utei u nongmihkhmat. Nangta la lah ruh ban ai ïa ka wheelchair sha uwei u riewtymmen uba la noh bha ka rta. Kumjuh ruh la ai ïa ki shuki sha ki dong bapher bapher jong ka shnong bad kiwei kiwei. U Bah Jason Sawkmie Mawlong u la ong ruh ba ka jingïakynduh kaba kum kane ka long kaei kaei kaba donkam na ka bynta ki nongshong shnong baroh kawei, khnang ba ka jingïatylli ki nongshong shnong kan don hajan bad ban don ïa ki nongïalam shnong ki ban poi kynmaw ban pynlong ïa kiba kum kine ki program ki ban long ka jingsah jingkynmaw bad ka jingïeit ka long kaba donkam haduh katta katta. Ba ka jingsngewnguh ïa U Blei, ne ha sngi ba kawei kaba ngi la ïoh ban wan na ki jingtrei kiba pher bapher ki jong ngi. Ïa ka service ka ïa ka nangta ka khublei transport long, nangta ka khublei ïa ki rangbah, ki longkmie, ki long MSW, Postgraduate Master of Social Work. Ka dei kumta ka jingïatrei lang hapoh ka shnong ka thaw ka long ba ngi hap ïasngewthuh lang, hap ïapyrkhat lang ba phin wan dur ïa ka shnong. Bad ka sngewthuh ruh ka long ba hangne ha shnong ki nang don te kiba U Blei u la kyrkhu shisha ha kata ka taïew, u la rap shispah snem sha kawei. Ka long ka jingsarong ïa ka shnong. Bad kaba sngewthuh nga kwah ban kren hangne ka long ba ka shnong bad baroh kiba don bynta ban ai burom ïa kine ba shispah snem sha kawei. Ngi dei ban ai jingthap ïa ki. Namar balei nga ong ïa phi kata? Ngi, ita betul mo. Ka nongmynta jong ngi, ne ka principle jong ngi, ne kata mo ka tradition jong ngi, ka long ba ngi burom ïa ki. Balei nga ong ïa kata? Nga la pule shabar, nga don shabar, nga ong ïa phi, naduh ba nga dang rit nga don shabar, nga pule shabar, nga don shabar, nga don kylleng kylleng kylleng. Nga i ba sien ba ki la heh ki khun, la leit sha college, ki la trei la kata, la mih la ka family jong ki, ki klet ïa ki kmie ki kpa jong ki. Ki buh sha ki shelter home, ki bapher bapher. Ne ki don ka ïing jong la jong, um la neglect ki, kim don ka shu. Ha kata ka, ki kim lah trei, kim lah trei shu. Ba nga ngeit ba ngi ki jaitbynriew, ïa kata ka nongrim jong ngi, ngi don de, ngi burom ïa ki riew rangbah de. i long ka ban pynleh skhem kane. Mar la sdang ban ïa katto katne ba ngi la leh klet kine kiba ïeit kiba rap jong kane kiba tymmen kiba la ïa shu. Kata ka nga kren ka jingshisha. Ïa kane ka long ngai phi, kane ka jingeh jong ngi, ka dustur jong ngi, nga kynmaw baroh ngi dei ban bat skhem. Ngi dei ban bat skhem. Ïa ka liang jong nga, nga kwah ban ai khublei baroh kiba don hangne. Lada i dei ita i jingkren i lyngkot, bad kaba ar, bad kaba khatduh nga kwah ban kren ka long ba ta ka don kata ka jingai, nga wad ka lad ka lynti. Nga pyrshang. Mar nga ong ïa phi, wat ong ba Jisu nga jai to ba. Mar bun ki kren ïa kata ki ong ba Jisu san snem u jah shaei. Ngan jubab ïa kata. Kumba nga ju kren na ka por sha ka por, u Bah Jason um jah shaei shaei san snem. Bah Jason u trei ka kam ban peit ïa ka constituency kaba don 120 tylli, 26 tylli ki shnong, kam dei ka suk. Ïoh phi ong Bah Jason um ju lah ban wan sha shnong, um ju lah ban peit ïa ki. Na don kaei kaei kaba jia ha shnong, ka mim ka miat nga don bad phi, ka donkam balang nga don bad phi, ki samla nga don bad phi, ka shnong nga don bad phi. Mar ka tip ïa ka juk mynta ka long very, very competitive, kaba eh bha. Nga shu ai example nga ïa phi, peit mynta bun ba wan sha nga ba ong Bah Jason, nga donkam, ma nga donkam kam sorkar, nga ong nga ïa ki ba wan kynduh ïa nga. Ka kam sorkar kam dei kumjuh kumno ba mynshuwa ki wan mat phi ne. Mynta lai kawei ka post, ïa thep 10,000 wat. U nong ka pli nong ka shrut kumto te bad sngi bad sngi. Nga ong ba kum ka juk mynta ka long ba ka ïeng ha ka kjat jong ka lynti. Ki lad ki lynti kiba bun nangne sha khmat. Establish ïa lade. Trei shitom, trei minot. Kham ong kaba suk, kano kano ka jingim jong lade ka dei kaba suk. Ka shong ka dei hap ha lade. Phi don kata ka jingangnud na lade, ka jingthmu na lade. Mo, phi buh ïa lade ba lashai hadien habud nga lah ban long doktor, nga lah ban long engineer, nga lah ban long, ngan pyndep ïa kata ka master degree, kata ba nga lah ba ngan peit ïa tang ïa lade, ïa tang ïa ka sem, ba ngin peit ïa ka society, ïa ka shnong ka thaw, ka contribution jong individual iwei pa iwei. Ngi donkam kum kita ka samla. Sngewtynnat ïoh buku burom ba la ïa pass bha. Nga tang shu ai mynsiem ïa phi. Ïa shakhmat. Namar ka jingim jong lade nga ong ïa phi kam dei kaba suk. Nga ruh nga ong ïa phi, nga ong ïa phi, ba ïa phi khmat jong phi. Ka jingïaid lynti jong nga ruh shai example kam dei kaba suk. Duh thiah duh dem ïa ki bnai. Pat kata ka jingtrei shitom, kata ka commitment. Ba phi buh ïa lade ba wan ïa poi sha ka thong jong jong ka sngewthuh noh. Trei shitom bad miet bad slem. Ïoh phi ba pat ha. Ba nga ai wad da ka bynta. Kumba nga ju kren ha phi, mynshuwa ki program, nga ju repeat ïa kane, nga ong ka jingim jong ngi ka long ka graph te, teng teng phi shitom sngewbha palat, teng teng noh shapoh, duh mynsiem. Ka por phi noh shapoh te, phi dei ban push lade shuh shuh shakhmat. Ba nga dei ban trei shuh shuh, dei ban trei shitom. Ka dei kata, ka jingim jong ngi ka long kumne. Kam dei ba shu long shu kiew kumne. Up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Ki khun samla jong kane ka shnong baroh. Ka long ba phi don ka future kaba long kaba phyrnai, ka future kaba long very, very bright. Ka far future. Nai khublei ruh ïa ruh mo, ba shan ïa ba shu ba ju long ba shong teng ba shu ba. Trai kaei ba ki la ïohi ka nuksa. Kaei ba la ïalam ba kane ka shnong ka Sawlong haduh katne ruh ka dei ka jingïohi jngai jong kane ka arngut ba long ka shnong ka por ban shuwa. Nga ong ïa phi, nga pynpeit sha kane ka dong ka thaiñ. Ka Sailen kawei ka dei ka shnong kaba nga pynpeit te, ym dei tang ba ka heh ki bun briew. Nga i ba ka kham develop ban kiwei kiwei ki shnong. Ba la bun kita. Ki khun samla jong ka balang ka jong phi. Nga synshar, nga khublei pynban ïa phi ïa ka mynsiem ba phi don. Bad ngi duwai U Blei ban kyrkhu ïa phi, ban ai ka bor ka khuid ka khiah, ba kane ka mynsiem ba phi don kan ïaid haduh ba kut ka jingim jong phi. Bad ka long ka kyrkhu bad ka jingmyntoi ym tang ïa ka shnong jong phi, hynrei shnong baroh ba don ha ka constituency baroh. President, ang tu ba i wanrah ïa ki sound system. Bad na kata ka por kaba i wanrah haduh mynta i pynmynta. Haduh mynta la trai la nang bakla trai la ki la don trai ïa ka 15 snem lane 20 snem. Mo, kaba ngi pyndonkam. Ynda ka la duh kata ka tiar kata ngi shu repairing beit ïa kaei kaba ngi leh mynta. Hynrei hadien kaba Ngi kum ka society nga kum president na ka por mo. Nga pynpaw ïa i madam na ka por ba ha katu ka sngi pynpaw ïa i hapoh u bnai August. Tang hapoh shi taïew i la phone ïa nga, ïa u president. Ka la long kam katu ka jingpan ka jong phi. Katno nga dap ka jingsngewkmen kaba khraw eh, kaba lyngba ka jong i, kaba i kren ïa i MLA ba don burom jong ngi. Iba i la pynïoh ïa kane ka tiar kaba ngi kum ki samla kiba ngi pyndonkam ha ka jingïaseng bapher bapher ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Te ha kane ka por mo na ka liang jong nga kum president nga ai khublei kyrpang eh ïa phi sir ïa ka jingkloi ka jong phi ban ai kine ki tiar kiba ngi kum ka society ngi dap da ka jingsngewkmen eh kaba kat shi lak shiteng. Kaba tang hapoh shi taïew ngi pynïoh katno ngi dap ka jingsngewkmen kaba khraw eh. Ba ngi kyrkhu kyrdoh ïa phi mo sir ba phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khlieh ba phin ïoh ïa kata ka jingshakri kaba U Blei u sumar ïa ka jingim ka jong phi ba man ka sngi. Ba khamtam eh ba phi don kum kane ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah. Ka ju ong ruh ka modern ba ong mo ba serve people, la to serve God. Ka jingshakri ïa U Blei ka long ka jingshakri ïa U Blei. Te ngi ha kane ka society ngi kitbok kyrkiang ïa phi sir ba phin ïoh ba ka ïoh soh ka jingjop.